Ka long kaei kaei ka jingduhnong kaba khraw namar da ka jingwan jong ka eriong Erlangthari ha ka miet jong ka 30 tarik Lber 2024, kiba bun tylli ki longïing ki la shah ktah bad shah pynjulor. Ha ka tyllong khubor ba la ïoh lyngba ka office jong District Disaster Management Office, South West Khasi Hills District, la ïathuh ba ha kane ka jingwan jong u phria ryngkat ka eriong Erlangthari, ki don haduh 68 tylli ki longïing kiba la shah ktah jur na ka jingshah shoh phria ïa ki tnum ïing, bad 39 tylli pat kiba la shah ktah tang malu mala. Bad kine ki longïing ki dei ha ka thaiñ Warsan Lyngdoh, kiba hap hapoh jong ka Mawkyrwat Block, South West Khasi Hills District. Shuh shuh la ïathuh ba ki shnong kiba la shah ktah na ka jingwan ka eriong Erlangthari ki long ka shnong Mawjarain, Nongri Mawpat, Pynden Umjarain, Umsaw, Nongtynïaw, New Mawjai, Nongpuhskei, Mawnur, Mawhiangrnga, Mawkhlaitngap, Mawpat, Karangmaw, Mawsaw, Manat, Phrangdiloin bad ka Wah Kaji. Ha kawei pat ka jingjia, ha kajuh hi ka miet jong ka 30 tarik Lber 2024, da ka jingwan u slap bad lyer kaba jur, kawei ka skul kaba kyrteng ka Westo Upper Primary School, kaba don ha ka shnong Rangjadong, ka la shah lip noh ki tin sop, bad la don ki ïing briew bad ki dukan kiba la shah pynjulor malu mala. Shuh shuh la ïathuh ba ha kine ki jingjia ym shym la don mano mano ruh ba mynsaw.